Ka dei kumba ong phi, na ka liang kine ki sngi ngi ïohi ba ka don ka jingpynkiew ïa ka diesel bad ïa ka dor jong ka diesel bad ka petrol. Te ba kane ka jingpynkiew ïa ka diesel bad ka petrol, kumba la ong mynne ba kam dei na ka liang jong ka state government. Ba kane ka jingpynkiew ïa kane ka dor jong ka petrol bad ka diesel ka dei hi na ka central government nangtei. Bad ka daw ka jingpynkiew ïa kane ka long ba ka dei hi na ka thma kaba jia mynta hapoh ka US bad ka Iran. Ba ka jingkiew jong kane ki crude oil, mynshuwa shuwa ïa ka thma ka crude oil ka kham duna ka dor, mynta hadien jong kane ka thma ka jingduna ka supply ka crude oil, ka la kiew bha. Te dei halor kata ka nongrim ba na ka central government ki pynkiew ïa kane ka dor jong ka diesel bad ka petrol. Te ba dei bad ka state government ba phi ong ba kaei ka step ba dei na ka liang jong ka state government ba kan leh namar ban lehse ban pynduna ïa kata ka dor jong ka diesel bad jong ka petrol. Te haduh kat mynta, na ka liang ka jong ngi ngim pat ïoh ban shong lane ban ïakren namar ba kane ka increase ka dang ïaid mynta ki katto katne sngi, kane ka jingkiew jong kane ka dor. Bad kumba ka long mynta ngin ym pat lah ban ong ba kan kiew haduh kumno, kan wan haduh kumno. Bad lano kane ka jingkiew dor kan kut, bad lano kan kut, bad lano kan dang kiew shuh shuh ruh. Namar kumba ka long mynta ka situation ha kane ka pyrthei hi, kumba ka long mynta ka thma hapoh ka Iran bad ka America. Te ka lah ban lehse ngi lah ban ong ba ka don ka jingpyrshang ba ong ba kan lehse kan sa sangeh noh hadien katto katne por. Ma ka don ka jingkyrmen ïa kata, don ruh kata ka jingpyrkhat ba lehse kan nang slem shuh shuh ruh. Te long ba ka situation ka dang long, kumba long mynta long kam pat long stable lane kam pat long skhem ba ngin ong kumno kumno ruh. Te dei halor kata ka bynta ba na ka liang jong ka state government ngim pat kwah lah ban shim ïa kano kano ka decision ruh. Ngin hap ap sha katto katne por, ngin peit hato ka long kumno ïa kane ka situation kaba long mynta hapoh ka pyrthei hi baroh kawei. Kumba nga ong ïa phi mynta, ka dei kata, te hynrei kumba kane ka jingkiew jong kane ka dor, ba to ki dang kiew dang mynta dang kumba katto katne sngi, katto katne taïew. Bad kumba nga ong ïa phi ba ngim pat lah ruh ban ong ba kan long kumno ha kine ki sngi ki ban wan, ha kine ki por ki ban wan. La kane ka dor kan kiew kumne kumba ka long mynta, ne kan sa hiar noh, ne la kane ka thma ka la kut. Te na ka liang jong ka government ngin ym pat lah ban shim ïa kano kano ka rai ïa mynta. Ngin ap peit shuwa katto katne sa por, katne katto katne taïew. Te lehse lada ka dang kiew shuh shuh, lada ka dang ïaid shuh shuh kata ka jingkiew jong ka dor, te nga tharai ngin sa ïa shong ban ïa pyrkhat ba lada ka don em ka lad ka lynti ïa ngi ba ngin reduce ïa kata ka VAT lane kane ka tax ba ka shim na ka liang jong ka state government. Te hynrei ngim pat shong mynta namar ba lehse kumba ong phi ba lehse ka lada kane ka thma ka kut noh ruh, te lehse kane ka jingkiew dor jong kine ki crude oil nangta, te lehse ka lah ban hiar dor, ka lah ban hiar dor noh, te kan sa poi biang ka jing, lehse ka dor kan sa hap biang ïa ka diesel bad ïa ka petrol ruh. Te haduh kita ki por nga tharai ngin hap ban ïa ap sha ka, ngin ïa hap ap sha katto katne por.